taksi ke pratrik leber kadai kata kasngi banginya risa ya kata ka International Women's Day ke paong salon sar perthai bania risa ya ke jing im jongi kinthai bat ningkong ngakwa pan ai khublai yang i baro bat ngidi ben kan mau pakan kasngi kamdai kasngi tang ban shuya ai khublai wei baka sarkar kan kendut ben riu kan ai khublai kham tam ya kitu ki kinthai ki bala kiu kerdan ne ki bala le ki kam kraw kadai shapang ki kinthai ki baman kasngi kadai shapang mangama phi ki baya ksat ki baya tray hakaman kasngi ki ba persang ban wan lam ya kata ka perthai ba ya kata ka imlang salang ka baya don ka jinya ringkat bor namar klem ka jinya ringkat bor kinthai shinrang bat ki briu hi kan don be ka jing sa din jong ka imlang salang bat kane kasngi ningkong ngi ban kan mau ba kawan long bandai kasngi ban ya risa kita ki jing ya ksat ki jing ya persang ban wan lam kata ka jing ya ringkat kadai na iwe i ta i Clara Zetkin ba ong ba i ong ba ngide ban ya don kasngi kerpang ban perkhat bat ban ya buram ya kitu ki kinthai ki betray ki ba tray shitom ban wan lam ya kata ka jing ringkat ne kata ka equality bagi ong ka kating pareng bat katarik prama chru ki jit namar ba ka don ka March Revolution hakaba kini ki sim ba jong ka Europe ki hap ban padiang ba ki kinthai ru ki de ben shimenta ban haka sansar kadar haka jingya jit nong mikmat mo te ni de ben kan mau ya kan ni ka jing sedang jong ni kasngi khnang ba kamnum shulong kasngi ka ba ni burom tang ya ki kinthai ki ba bhabriu na ki ba he spa na ki bala poi shaki kerdan ki ba he ku mga ong namar ka dei shapang jonga jongphi ki ba ya ksat hakaman kasngi ban wan lam kata ka parthai ka ba ringkat ka parthai ka ba kershan yangi banginya chakman ti hakani kasngi ngi dei ban ya risa na benta ki jing job ki bangila yo hakini ki post nem mo bat ngi dei ban kan mau ru bat burom mi kitu ki ba ki kinthai ki ba marwai ki ba kren ki ba ki seng kinthai ki kinthai ki ba wan lang ban ya ksat ban yo ya laki hong bat ngi dei le se ban yo puson ro ki e kita ki kam ki padang sa teng ki e kita ki jing ko ki ba le se ngimpat la ban pen bet ban pen biang te ku ha meghalaya menta ban super khat ningkong ngiri ban kan mau bakan ni ka jing sha thombor ki kinthai kadang yai don kadang yayat na kawai kasngi bat bun sin kadang don kata ka jing sha pet chiliang kata ka jing om sung thu ba balai ka don kum kan ni ka jing thombor ki kinthai ni persang ban wat ki taw ki jat ban ong le se ka de kan thai ka ba wan lam ya kum ki jing thombor haladi ne ba ki de ki breu ki bu ai kum ni kum tai ringi de kan mau baka tanrahi kadai bakam don kata ka jing ringkat bor bar haba don ka jing ringkat bor ki don be ki to ba pen don kampak pla ya ka bor ban thombor tingi hap ban persang ban pet bakitu ki kinthai ki bakren shapang ka jingsha nyon ben ka jingsha pat bor ka jingsha thombor wat haying hasemru ngidi ban kershani ki ngidi ban pet ba ki ying shari ki trei kamut but khnang ba kin yo ya kata ka hok ba ka jing bishar hok halor kini jat kam tingi de ban puson ru halor ka jing yo lat ban trei ban kata bat ban kamai jong ki kinthai mo namar ba hameghalaya pinda pet bon na ki kinthai ki dei ki kinthai ki ba rikhun rei ki ba ksat ban pen biang hayeng hasem handai nakalyang ka sarkar pan kam idon mon kam i persang ban pen biang ki hok hakalyang ka kot ka khia ka umbam umdi ka puli puthi ti habangi niyo ka kamai ru ka syukut no tang hangta na kawai kasngi ni habban kan mau ba ki hok cho ki nong trai nong bala hak ba ki dei ki kinthai ni kishin rang ki de ki hok ki bangi habban yo na mar klam ki hok nong trai nong bala kalong kum bangi sha te amrau man haki kam ki jam
mo haki jakatrai kadi bandon ka jing shngan ru haki jakatrai kata ka jing sha iben ka jing sha kran klamakor ka jing sha shim kabu kum ki kenthai haki jakatrai laki de haying breu na haki office sarkar kadon ka an man ya dayangi kani ka an kadi pentrai kam khambha manta bani kum ki kenthai ni de ban ujor habadon kum ki ni ki jingjia tika weiru ni de ban ya saj ba mdi tang bangi chuyo ka jing siu ka ba malu malate ni hab ban yo kata ka living wage ni kata ka bainong mo ka jing siu ka di ban long om tang bangi la ban thiet ki mar ki mata hayo hndre ka di ban plelat yang ni kum ka yeng ka sem bangin nang ya chkhmat bangin kiu chkhmat bangin yo om tang ka bam ka di hndre bangin yo ro ban lek men ban risa ban pet baki khon ki ti jongi ru ki yo ki la ban ya chkhmat ti sakaweiru hamekhalaya hi kadang don hi kene ka jing e hak badai bat ka kha ka pun bun nangi ni dang do e laki jing im habangi kha ngi pun bat ngi de mas nguthu ba ka don ka an ka ba ya da yangi ka ba ong bangi de ban yo shuti haba kha ba pun ndengi tip ba yakani ka an ru pen khen plan ya ki ki betre ha sarkar ki ong ki wan lam ki wei ki ban trai bat siu ya ki haba phishim ka ta ka shuti ka ban ru banai bat kani kam de ban long puta ti kumju rungi hapan ple ki lat ki lenti ya ki to ki bamdon hakini ki kam sarkar ba hakapol ba ki kha ki pun ka sarkar kadiban shim khia kadiban ayaki ka kanja jingkershan sakaweiru ngi hapan pet bakini ki jaka anganwadi ka ICDS ka umbam umdi na kaliang ka PDS ka biang na malakam biang ngi ki kenthei nginduna kita ka ayan ne ngindon kata ka jing shitam hakamet ti nadu pas dang hi lada kam yat bet ka sensyar kharar bat kam yat bet ka jing yo yakini ki hok ki be de ka umbam umdi bat ka koi ka khya ba ka puli puthi sakawei nga tharai ngi ki kenthei ngi de ban long ki nong yalam ki nong mat lenti hakabaya de ban yada bat kamariang ban yada ya ka jing don jing em hakane ka jilla ka jongi ni de ban yada ya ki khlaw ki betam ki ki wa bat kham tam ya ka jaka ka puta bat ya ka khandau ka jongi ngim de ban sha ba hakajing lalot hakajing rakot ngin shu ti lut ngin shu pom lut ngin shu pelut lut ka ek bangi don namar ki khon jongi kin le che ti tong in dei mangi kinong yalam halor kata andre ka ba kong san tam nga tharai ka jing shisha ba ka jing yangi ki ba shong shnong ha meghalaya ka long bangi sa din chaba palat ka jing tuk ka ba satar tam hang ni da pet ba ya nu jor ba ki wi chilla da pet ha kaliang ka puli puthiru mi don chatrai ba kini baro ki mi namar ba da ki post nam mi kham ai lat ba ni kham sha ki kin thei ban ya don lang haka jing haka sensyar khadar ka ba dei nadu trai ka ba mut ka jing don benta jongi haki dor bar kam de ka jing shisha ba man shwa ki kin thei kim ju don benta man ya thu epi ka jing shisha ka dei ba shwa ba unwan sensyar u parang yangi ki kin thei khasi kinong ya lam halaki shnong ki thau ndre ka ni ka jing kala ba ka jing kran ya ka bam shisha mo long no kumba ban si ban ya ka ek bam dei ka jing shisha ba hakaliang ka custom ka tradition ne kata ka bangi long khasi ka bamot bangim dei ban ya simbenta ba dia ka nengi hapan pan kala namar klam don ka jing simbenta pura ki kin thei ha ka sensyar kharar ka basdang natrai chadu shaneng ngimnum la banwan lam ya kata ka jingya chkhmat karoi ka pa ki kin thei om tang baki dei ban yo e ka hok ban je ki rang ba shnong ndre ki dei ru ban long ki nong yalam shnong haba ki don ka sab bat ki don ka bor ban le kata bar haba ki dor bar khasi ki bidei shphangi brio la dai mangi ki brio ni je mo ka de ban ple kala ya ki kin thei ru ban shibinta pura ban je ne ban sha je kom kita ki nong yalam shnong bat ni de ban kan mau baka to ka jing ong ba haba kan i siar kan thei kan wai per thei kam de ka jing shisha namar ba haba kan i ka siar kan thei kan wan ta khala wai ka ba thammai ka ba padiang lut ya baro shenrang bat kan thei ka ba penyar ya ka jing la jongi ban ya chakmat shenrang bat kan thei
But kan day ka ba wan lam ya kata ka jingkala ka ba bha. Ngim day ban bat sa kata ba ka day ka kom long jongi mo ka ba ngi ban sa day ni kikin thai. But om tang ba kalong bi an ndre kalong ka ka pas ngul eran. Bangi kita ki ba shimjan kemi ki day kita ki ba sa day. Ki day kita ki ba khangla kikin thai ban shim benta. Manga mapi kum kikin thai ngila ban wan lam ya kala wei ka ba pharnai ka ba thammai hakaba ka imlang sa lang jongi kan de ka imlang sa lang ka nongrim joka ka ba don haki hok bat haka jinya ring kat bor nama dam ka jinya ring kat bor ngim num la ban don kata ka roi ka par ni la ban le ekani ngi de ban le ekani ngim de ban chapting nama mdon bangin du nong tang bangin yo nong ha bangi wan lam ya kata ka imlang sa lang ka ba thammai bat ka ba don kata ka jing ring kat bor ha padang shim rang bat kan thai